Kublepi baro kumba lapan mi order da ka Meghalaya Board of School Education embos ba kikot benta kidai kibatmai bat dai ban board ta jong ka NCERT textbook yang ni ngan pen I ya kini textbook batmai ba dai jong ka khasi medium kini khasi medium ba dai class 1 hang ni dai subject bat kani name of the textbook ki kerteng jong ki textbook kabanan kong ka subject kadai English bat ka kerteng jong ka textbook kadai English Reader Class 1 NCERT Meghalaya Edition kabaar ka subject kadai Mother Tongue bat ki textbook kidai kabanan kong ka kod puli khasi 1 kabaar ka grammar khasi kitab 1 kabalai ka akor bat ka tibriu tiblei 2 subject kabalai arithmetic ki textbook kadai banangkong ki mau kendon ha ka ba kheng jing kheng course book 1 kabaar ki mau kendon ha ka ba kheng jing kheng workbook 1 kabalai table book English plus Hindi plus Garo plus Khasi or lani kani ka Joyful Mathematics Class 1 NCERT Meghalaya Edition kasong hak school ki penon kam la kini ki lightly ni ki penon kam bai tang kani ka way ka subject ka basau ka dai Art of Healthy and Productive Living ka textbook ka dai ka sub tip tho jong ka jing im ba koj ba khia bat ba sai so class 1 kani ka basan ka subject General Knowledge ka textbook ka dai Update a Book of General Knowledge 1 kani ka subject bahan riu ka dai Value Education bat ka textbook ka pair ki jing thau ba im 1 ka bahnyau Work Education ka textbook ka dai ka kod pule ya ki sub traiti 1 ka bapra kani ka cursive writing textbook ka dai Learning to Write Cursive Writing 1 ka bakhandai kadai ka Art Education bat ka textbook kadai Learning Art and Craft book 1 menta kadai jong ka class 2 subject banangkong kadai English bat ka textbook kadai English Reader Class 2 NCERT Meghalaya Edition subject baar kadai Mother Tongue bat ki textbook kidai ka banangkong ki khana tips ngi ka baar ka grammar khasi kitab 2 kabalai ki mau koridor ka jing im 2 kabalai ka arithmetic ka jing kheng textbook kidai banangkong ki mau kondon ha ka ba kheng jing kheng course book 2 kabaar ki mau kondon ha ka ba kheng jing kheng workbook 2 kabalai table book English plus Hindi plus Garo plus Khasi or lani la ban penon kam da kani Joyful Mathematics Class 2 NCERT Meghalaya Edition ka subject ka basau kadai ka Art of Healthy and Productive Living ka textbook kadai ka sub tip tho jong ka jing im bakoi bakhia bat basai so class 2 subject basan kadai General Knowledge ka textbook Update a Book of General Knowledge 2 ka bahan riu ka Value Education ka textbook ka pair ka jing thau ba im 2 subject ka bahnyau kadai ka Work Education bat ka textbook kadai ka kod pule ya ki sub traiti 2 ka bapra Cursive Writing textbook kadai Learning to Write Cursive Writing 2 ka bakhandai kadai Art Education bat ka textbook kadai Learning Art and Craft book 2 menta kani dai jong ka class 3 ka subject banangkong kadai ka English bat ka textbook English Reader Class 3 NCERT Meghalaya Edition ka subject ka baar kadai Mother Tongue bat ki kod ka textbook kidai kani ka banangkong ka kod puli khasi 3 baar ka akor ka batam 1 khasi ka grammar khasi kitab 3 ki textbook kidai ka banangkong ki mau kondon haba kheng jing kheng course book 3 ka baar ki mau kondon ha ka ba kheng jing kheng workbook 3
Kabalai table book English plus Hindi plus Garo plus Khasi or Lane Math Magic Class 3 NCERT Meghalaya edition. Kabasau kadai ka environmental studies but ka textbook kadai Syam ya ka Perthei 3. Kabasan kadai ka art of healthy and productive living but ka textbook kadai ka sub tip 2 jong ka ching im Bakoy Bakhia but Basay So class 3. Text ka subject ka Bahanriu kadai ka general knowledge but ka textbook update a book of general knowledge 3. Ka Bahnyau kadai ka value education ka Kper ki Jing Thao ba im 3. Ka Bapra kadai ka work education but ka textbook ka Kot Pule ya ki subtract ti balai. Khandai kadai cursive writing ka textbook kadai learning to write cursive writing 3. Ka Bashipeu kadai ka art education ka textbook learning art and craft book 3. Menta kadai jong ka class 4. Ka Banangkong kadai ka English but ka book textbook kadai English reader class 4 NCERT Meghalaya edition. Subject baar kadai madatang but ki textbook kidai kani Banangkong kadai ka Kot Pule Khasi 4. Ka baar ka grammar Khasi kitab 3. Ka balai ka akor ka bahatam benta baar. Balai arithmetic kani Banangkong ki mau kondon haba kenjing ken course book 4. B ki mau kondon haba kenjing ken workbook 4. Balai table book English plus Hindi plus Garo plus Khasi. Lane kani ka math magic class 3. Jingsha kani dai 4. 4 NCERT Meghalaya edition. Namar kani ka dai jongi class 4. Kabasau environmental studies textbook kadai ka Perthei ha ka ba ngiem number 4. Basan art of healthy and productive living textbook kadai ka sub tip 2 jong ka jingim bakoy bakhia bat basay so class 4. Bahanriu general knowledge ka textbook update a book of general knowledge 4. Ka Bahnyau value education ka textbook pair ki jing thao ba im 4. Ka Bapra kadai ka work education lani social useful productive work lani ka work experience. Ka textbook Kot Pule ki subtract ti basau. Khandai cursive writing ka textbook learning to write cursive writing 4. Ka Bashipeu kadai ka art education learning art and craft book 4. Tang kini ki textbook Patmai nag banta ka Khasi medium.